To ki khynnah jied bol sngewbha. Pait bha ka bol mo. Em kawi ka proposal wa pan i na ka sports department ha kawa u Shakliar Warjri kam u sports minister wa dang dep ni da dep hachwa yong phi Wailad. Da iew ïa kawi ka sanction ka madan wa u pynpoi hapoh yong ka East Jaintia Hills na liang yong u ym em u jied u ïa kano kano ka location. Da ka jingisngew maya u da ong u ïa nga kam u nongmihkhmat ni ma ha da buh proposal sha u. Da ong u jied ïa ka location. Ha ka jingisngewthuh lang ma ki waheh ki wasian da ong i ïa u pynku chuh chuh ïa ka football ymtoh u buh i duh ha ka thaiñ area Khliehriat eh. Sngewthuh i ka Khliehriat da man ko ka center ne bynta yong district yong i. Tang wa ka sport em kam pukui ka kylleng kylleng. Te da buh ïa ka proposal ha kawa miat bha ka area kawa man ka center bha yong kani ka thaiñ yong i chaneiñ kawa ong ïa ka thaiñ Tuber bad kamjooh ha kani ka area. Da buh ïa ka location hete haba pung chnong. Hynrei kawi ïa wa kwah i len ne ka sngi chim ïa kani ka lad u pynsñiaw. Ar sngi le sngi mynchwa na ka liang yong u minister barim Shakliar Warjri ong ei Bah Kyrmen, katu ka proposal ka jong phi, katu ka madan haduh mynta ym pat sdang, peit ïoh ka lapse. Ong u pait ïa lapse kani ka scheme ïa duh phi ka, ymtoh ka jingduh yong kawi ka chnong, ymtoh jingduh yong ka constituency, hynrei ka jingduh yong ka district hi baroh kawi. Te phi ong em kano kano kata ka jingïa awri awra, em kano kano ka jingsngewthuh jingmut, ka wai pher jingmut, hynrei ngait o ka jingïamaya ka yong phi ne bynta yong kini ki players, ka jingmaya yong phi ne bynta kani ka society yong i, ïoh ïoh ki khon ki nat ki yong i u pynsmat ïa kata ka kam, ïoh ïoh ki leh ki. Buh ka jingkyrpad ïa phi, to ïarap, to ïakreh lang i, i wa kani ka jingthmu ka yong i na ka liang yong ka sports club, na ka liang yong ka sports department, u ïa pyndep ïa kani ka madan hei por wa biang khnang wa ïoh ïoh ki khon ki nat. Ïa te i ka jingstad ha phi ki waheh ki wasian kiwa pait ïa ka dong ka chnat, kiwa pait ïa kani ka chnong ka thaw, wa kamnu ïa klam phi, nga ka jingpynsñiaw yong nga pan map na phi, ymtoh wa interfere ïa ki kam chnong kam thaw, hynrei ymtoh leh wa kwah u pynsih ïa kano kano ka jingpynsñiaw ha phi ki waheh ki wasian. Ka jingkyrpad wa te ngi duh ïa kata heh ïoh lehse lapse kani ka scheme. Hynrei nga ngait ba ïoh ha ka jingstad yong phi ki waheh ki wasian, daw ïa pynbait, daw ïa pyntoh pyntni, daw man ka leh ka jingmyntoi ne bynta yong ki khon ki nat yong kani ka thaiñ ka yong i. To ki khynnah jied bol sngewbha, pait bha ka bol mo. Em kawi ka proposal wa pan i na ka sports department ha kawa u Shakliar Warjri kam u sports minister wa dang dep ni da dep hachwa yong phi Wailad. Da iew ïa kawi ka sanction ka madan wa u pynpoi hapoh yong ka East Jaintia Hills na liang yong u ym em u jied u ïa kano kano ka location. Da ka jingisngew maya u da ong u ïa nga kam u nongmihkhmat ni ma ha da buh proposal sha u. Da ong u jied ïa ka location. Ha ka jingisngewthuh lang ma ki waheh ki wasian da ong i ïa u pynku chuh chuh ïa ka football ymtoh u buh i duh ha ka thaiñ area Khliehriat eh. Sngewthuh i ka Khliehriat da man ko ka center ne bynta yong district yong i. Tang wa ka sport em kam pukui ka kylleng kylleng. Te da buh ïa ka proposal ha kawa miat bha ka area kawa man ka center bha yong kani ka thaiñ yong i chaneiñ kawa ong ïa ka thaiñ Tuber bad kamjooh ha kani ka area. Da buh ïa ka location hete haba pung chnong. Hynrei kawi ïa wa kwah i len ne ka sngi chim ïa kani ka lad u pynsñiaw. Ar sngi le sngi mynchwa na ka liang yong u minister barim Shakliar Warjri ong ei Bah Kyrmen, katu ka proposal ka jong phi, katu ka madan haduh mynta ym pat sdang, peit ïoh ka lapse. Ong u pait ïa lapse kani ka scheme ïa duh phi ka, ymtoh ka jingduh yong kawi ka chnong, ymtoh jingduh yong ka constituency, hynrei ka jingduh yong ka district hi baroh kawi. Te phi ong em kano kano kata ka jingïa awri awra, em kano kano ka jingsngewthuh jingmut, ka wai pher jingmut, hynrei ngait o ka jingïamaya ka yong phi ne bynta yong kini ki players, ka jingmaya yong phi ne bynta kani ka society yong i, ïoh ïoh ki khon ki nat ki yong i u pynsmat ïa kata ka kam, ïoh ïoh ki leh ki. Buh ka jingkyrpad ïa phi, to ïarap, to ïakreh lang i, i wa kani ka jingthmu ka yong i na ka liang yong ka sports club, na ka liang yong ka sports department, u ïa pyndep ïa kani ka madan hei por wa biang khnang wa ïoh ïoh ki khon ki nat. Ïa ite ïa ka jingstad ha phi ki waheh ki wasian kiba pait ïa ka dong ka chnat, kiba pait ïa kane ka chnong ka thaw, wa kamno ïa klam phi, nga ka jingpynsñiaw ïong nga, pan map na phi, ymtoh ba interfere ïa ki kam chnong kam thaw, hynrei ymtoh leh wa kwah u pynsih ïa kano kano ka jingpynsñiaw ha phi ki waheh ki wasian. Ka jingkyrpad wa tei ngi duh ïa kata heh ïoh lehse lapse kane ka skim. Hynrei nga ngait ba ïoh ha ka jingstad ïong phi ki waheh ki wasian, daw ïa pynbait, daw ïa pyntoh pyntni, daw man ka leh ka jingmyntoi neibynta ïong ki khon ki nat ïong kane ka thaiñ ka ïong i.